U Myntri Sorkar Jylla u Bah Alexander Laloo Hek u la kyntu ïa ka kynhun lehnoh jong ka Hynñiewtrep National Liberation Council bad kumjuh ruh ïa ka Sorkar Jylla bad Sorkar Pdeng ban ym long kiba pyrkhing eh khnang ba yn lah ban wanrah biang ïa ka jingïakren ïasuk. U la ong ba lada long sa kumno kumno ruh donkam ban wanrah ïa ka suk ka saiñ ha ka jylla Meghalaya. Dang shen ka HNLC ka la pynbna ïa ka rai jong ka ban weng noh na ka jingïakren ïasuk hapdeng jong ka bad ka Sorkar Jylla kumjuh ruh bad ka Sorkar Pdeng da kaba kynnoh ba ym shym la lah ban pdiang ïa ki jingdawa kiba ha khmat ba la buh da kane ka kynhun. The peace has to prevail in the state of Meghalaya at any cost. If the peace is there, then always the development also will be there. So that's why I also appeal to our friends to come to the peace talk across the table, to talk for peace, for the development of the states and for the benefit, for all-round development benefits of the people of the state of Meghalaya. La plie paidbah ïa ka Patogan Nengminja Sangma.